Nga ai khublei ïa phi ki paralok kiba ju kyrshan ïa kane ka channel. Mynta nga wanrah biang ïa phi ka lucky draw. Ka lucky draw Chi Yung Multipurpose Society. Ka tiket kan long tang 100 tyngka. Ka madan Wah Riyong, Lum Paltuh Mihmyntdu. Ka drawing date kan long ha ka 28 tarik u September 2024, ka mut mynta u snem. Ka first prize kin ïoh da ka Tata dumper truck brand new. Ka second prize da ka Jimny brand new. Ka third prize da ka Alto K10 brand new. Fourth prize da ka Yamaha MT-15. Ka consolation pat kan don haduh san tylli kiba kin ïoh 10 10 hajar marwei. Ïa ki jingtip ba kham bniah phone ha kine ki number harum. 9402569580. 7005824645. Sa uwei pat u 9366386946. Kumta paralok, wat pynsep ei ïa kane ka dumper truck kaba tang 100 tyngka shi tiket. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.